Te parlok kubleshibun ye pibro kibju page ya kaneka video ha kaneka channel. Te ha kaneka video ngin bataya pi ya ki kam lapnai da ka MBMA na banta ki post jong ke manager IVCS Village Cooperative Society. Te samhon page ya kaneka video hadu banakot khnang opinio ya ki jintip kum ki nomor ki post ka age limit ka jinsiu ka kanpule ka ja ka posting bat kum noban apply. Te parlok ada PDI banakong iwan page ya kaneka video ha kaneka channel seo wan highlight ya kaneka video bat kum juro ban subscribe ya kaneka channel. Te parlok to kenyi sang no mentah ha kaneka video. Ka Meghalaya Basin Management Agency MBMA ka court application namta ki post jong ki manager IVCS ki beha ki Village Cooperative Society. Bat katrik ka bakadu ka bapila aban submit ya ki application form go jong phi kadai ha ka kharwai tere Oktober ajar arpulai. Te namta ki post jong ki manager IVCS ki beha ki Village Cooperative Society ki nombor ki post ki belat ki don hadu aspa asputi ki post. Bat namta karta ka bapila aban apply kadai nadu karta ka bakhatra hadu license name karta. Bat videiro benang ya ki kitin kasi garo bat jantia. Te mentang ini page na mentang ki essential qualification te ngabha mankong pidei ki bala pendap ya ka class 12 pass dan graduation na kano ka discipline bat pidei ru bandon ya ka experience ka mankong pidei bandon ya ka minimum system ka working experience deng ba ki existing community based institution NGO kabar pidei bandon ya ki well varied deng ba ki different value chain based activities existing ha ki local area. Bat pidei ru bandon ya ki skill kaban kong pidei bandon ya ki strong written but verbal communication organizational but administrative skill kabar bat pidei ru banang ya ka komputer kum ha ki MS Office Google Sheet bat kiwe de bat kini kilong ki jaka posting ki breha ki blog lajkro blog mau plang shilla boklagan motion road ranikor amlaren Thalasking, Kliriat, Umling, Dadengre, Tikrikila, Selila, Zigzag, Dambo, Rongjeng, Zongzak, Karkuta, Bakmara, Batka, Chokpo. Bat abdi bat ka selection process part ka dailing ba ka writing test, technical test, bat personal interview, na banta baro kini ki position. Bat haka writing test bat ka technical test ki subject kilong ka mata knowledge general knowledge listening bat ka English bat hak ki writing test bat ka personal interview ka jaka ka deha shillong te komno phila ban submit ya ki application form go jong phi na banta ki post jong ki manager IVCS ki deha ki Village Cooperative Society vacancy te parlok lada pidon kamon bat karan pule phila ban apply link ba ka online application bat ka link ban apply ngilabu a description jong ka video semua ban check eka te parlok yang sedang apply no menta bat kane ke post ka badai kam haki blog te whatsapp haki tarik ki bakado yo pindo te tangini jibin tip hakane ka video kublishibun